Soban aingu yo blay hakan ka step ni ka sngi ka bola aingi ye ni ka por hadin bang lakhe ni ka jingthia ka jongi bat ha ka bangin sayat lingba yak ni ka si bar ko we ngidon ye ka ban ye puson lang ni ka tin ka jong blay ka ban long maka ka ban yalam yingi hakan ka sngi ka ban yarap yingi bangila ban job kham tam ye ki bot ki ba ap thap ka jong baman bat ka jingdum ublem kar khu ngi ka step bat ka si bar ko we bangi duai ba uble un yalam ngi ha man ki senjam ka bangin jam har ka singi ngi mat ye ka jibetelenti ka jong blai habang ni puson lang ka tin ka jong blai ka benta ka ba ngadon ka step kalong na ka shthi ka baning kong ka jong pol shakinong koren kalanong ka ba khat ar ka de khot ka ba khat saw hadu ka de khot ka bar phun reu tin reng anum puli lut ye kitu ki de khot ngan puli tang ye ka de khot ka bar phun reu ka balong kum ka nong rim jong ka jislok hakan ka step tungi skap sha skor ka tin ka jong blai ka ong kum ne te kum ta la ka wei ka de khot ka shitom kita ki de khot baro ki ya shitom lam la la penan buram ru ya ka wei ka de khot kita ki de khot baro ki ya kemen lam ni pendam ha ka jindwai kokpa ujongi ubahap neng kat nongis ngongu ya me ko try namar ka step ma aingi ngilio ya ka met ka basuk ka kemen ngilio thia sok simdan kinu ko chimpen wet ko try kini baro kilong ki jing snei bat ki jing lam ka jome habang lap yang ka singi bathamai bat bangin sa peteng ru yan ka singi ban ya ling ba baro si singi ngidon kam ye ki jing lam bat ki jim telti ka jome ngidon nama kata ka tin ka jome ka bangin puson lang har ka por ko try isne ban yarap ingi baleng ban ka tin ka jome nginyo bor ban ya lenti har ka si baro ko we tu pen shai ngi lengba umen sim bako jome ngi pan ke baro ka karteng ka jong Jesus Christ amen wei unong trei haka wei ko office ulayo shitom kensan bat kumta lakit no yu sa hospital daki para nong trei baro ki para be trei lang hang ta haka ju ko office kilia sngosen bat perkhat sngo lem yu namar kata ka jingpang ka ba uya kendu kensan berhadin katu kat nesngi katu kat kitayo baladap ban sumar na po hospital ulayo biang ye ka jingkot jingkhia bat ula let biang ban join ban beteng biang ye ka jingtrai ka jong po office anda ula poi hapo office ula pen ye ki perlok jong ye ka daw jong ka jingsitom ka jong bat ula say ya iwe bitor ibaret balat hep ya umau ubala say na ukhala jong bat uni ulong ka daw jong ka jingsitom ka bakansan ka jong hakata ko por udan we pat uperlok ube trelang hakata ko ju ko office barabalo iye kata ule tho yu bama uru ulam mateng ye ka bakum kata ka jingpang bat usngo tho bha hadu katnu ka shitom bandan kum ka ni ka jingpang kalong sisa ka phla bawatla umau ulong ubarit henry ula ban penpang ula ban pentelot bat penjenjar ya kamet baro ko we ngatharai ngi baro ngi pediang ban ong ba lada ka tersim jong ko we ka simpri akti ka pang kamet baro ko we ka pang perlok baro day kata ka phangru ka baw apostol Paul Ukren haka shiti ka baning kong ka jong shikinong kuren kalong ka bakhat ar baga de khot ka bakhat saw ter hadu ka de khot ka ba ar phun reu ka de khot ka ba ar phun reu ong kum ne te kum ta lada ka we ka de khot ka shitom kita ki de khot baro ki shitom lem
Lingba kani ka lenong ka bakhat ar upol upendan kam ye ka dur jong ka met ban penyesriem ye ki Kristan haka perthai barok kawai. Haka dekhot ka bakhat ar nama kata uong kumne namar kumba ka met kalong kawai. Penban kadon shibun ki dekhot. Henry kita ki dekhot barok ki jong kata ka met. Haba kilong shibun kilong kawai ka met. Kum juru ukris. Ublay ula bulang ye ka wei ka met. Bat shibun ki dekhot ki ba penlong ye ka. Bat hang ne nama kata kaktin ka jong ublay ka thau ye ka met ka jong Kris. Bat la penlong ye ka met ukris. Dagi Kristan barok haka perthai ka ba kentup ye pi bat yanga haka ka por. Upol hang ne nama kata upen iru bal da don ki dekhot ki bom ye song thu jingmut. Ka met hi barok ka wei. Ka don haka jingpang ka bakraw baka jingpang kreu. Namar kata haka jingtrai ka jongi ka kam ka jong oblay. Lakalong hai jing la ibaret. Lakalong hai inu isap ibaret bangingi don. Lakalong ka nukun ka kam ka baret ka baka balang ka syanya hangi. Habangi le ya ka da ka donut. Barok ka bangingi le ka penklan ya ka met ka jong Kris. Ngi barok ngi don laki sap. Bat ki jing temu halaki jong ki jong. Kat kum ka jing bu baik ublay ngi. Bat namar bangi day na ka juk ka met. Haba uway umensaw. Haba uway upang. Haba uway utolot. Barok ngi yapang. Bat barok ngi yatolot lang. Haba uway ubangay usyapen sitom. Usngausi. Umat jing barok ngi yasngausi. Bat sitom lang. Lakumba ngiru ngi mat lang. Ia kata ka ju. Ka jing syapen sitom. Lane ka jing sausi. Ne ka jing ki badan. Parlok barok nama kata. Ubriu ubapang. Udon kam ye ka jing arap lem jong kiway. Ban penpoy u. Syaka jaka sumar. Kumta ka met ukris. Kajing sitom jong wei udah kot pat. Kadai ban pen ketik. Kadai ban pen rehem. Ya ka mensim. Jong kajing sngolem. Bat kajing sngolsen ka jongi. Bat katahi kan penlong yingi. Bangilak ban yarap lem yaki. Bangilak ban kersan yaki. Da kinu ki lat ke bangilak ban le. Lak ban longkum kajing selok. Lak ban longkum kajing duai ke bangi. Ngi duai na ka benta jongki. Lak ban long kajing le ke babaha. Daki kam ki babaha ke bangingi le. Ban penjam ye kajing sitom. Ye kajing lane ban pentengan ye ki. Habaki mat ye kajing sitom. Ha kajing kajongki. Bat nama kata habangi la ban le kumta. Kum ki khon ke jong ublay ha kan kesngi. Habangi ye kendu iki beriu ki bay kendu jing La ban long ki para Kristan ki bamat ke jing Dangi la ban yarap ye ki kan kesngi. Kamet ke jong Kris kan klan. Haba magi ki amat ika jing suk ika jing tengen bad ika jing klan na kamansim. Kamet ke jong Kris. Kalau kamet ka baklan. Tu blim kurku nyerap ini kapor. Na kabenda kaburam ke jong. Amen.